akan hun jeng kinongnya kali kamai hapo kalama ka Joint Action Committee of All Ribhoi Passenger Vehicles kala aipor shi tayo yu Deputy Commissioner ka Ribhoi District pansiu dapno ya ka pisa sya kinongnya kali kamai kabadai ru kabay nong bakila yarap ya ka Office u Deputy Commissioner hakapor election bat kum juru hakapor jing wanling shop ka klam COVID-19 nakaliang ka kunhun kinongnya kali kamai hapo ka jing yalam uba Bines Makri kum u chairman bat uba Vincent Sokwai kum u secretary kila letru ban IT da ka dorkas ya u Deputy Commissioner badai ban siu depno ya kabay nong jong kinongnya kali kamay baro hapo shitayo lem kumta na kaliang kinongnya kali kamay kila berngem da kiway pat kila jing yaki banyo yala ka jong kahok ngi menta na kaliang ka JSC jong All Ribhoi Passenger Vehicles ngidang syumi menta na kamra jong EDC ban wan yakren sachisin ane gadi kesin ke baar pengen kendu halor kabil election bat kumjuru kabil corona badangsa bat jong ka Republic Day nado Independence Day ki badangsa ngi wan pen mau menta kasngi na kaliang jong DC ilakular ban pendep hapo ka news ngi na kaliang jongiru ngila dawa ba lakum dong puno ide ben pendap hapo ka news ngi namar ka hakan ni kasin ke benkong yawan kendo lakular hapo kasansi kamnam siso ai hakan ni kasin ke bar menta ilakular hapo ka news ngi banpa da ka jingtho sha CEO jong election commission ban ha biang ya ka pending bills ke ba duna nakliang jongiru ngin yai up ya ketika news ngi lada nakliang jong ka district administration kam nom sem pelaj ya ke bil jongi ngin yai chakmat ngin sim dakwe pat kilat kilenti iban persya ya kene ka jing penslam jong ka district ban pelaj ya kene ka bil ka jongi hanre ngila yai up nadu bakut election hadu menta kinam patiaw ye kene ka jing sya jongi tekumta ngi nakliang ki driver baro bat ki try kali ngila sya sitom kat hadu kat kini kisngi tekumta ngi ketu ya DC bedon borom ba in le kham kloi kumbai lakular lada inamla ban le hapo kate kepor keba ilakular ngingin sim ya kasin jam kebatenge da kino kilat klenti katkum kebadai kebangi hab banle namta bangin penbiang bangin yo ya ketika jingsiu kibil kebangi la ya tristom kumbau chairman jong JC jungi ba Bines Makri la majthang halor kejingwan kenduk jungi ya DC jong Ribhoi district kadai kasin ke baar kebangi wan kenduk yo ya kasin ke baningkong ulak kular nakaliang ga jongu kon penlaj hapo khatsan lane arpos ni ndai nakaliang ga jongi ngilayai ab ngai sya ka khatsan arpos ni yu kalakut ndai sibnai tam ngila ab ndai kamdon ke response lane ka jingkhot yingi kinong yalam ban yekren halor kene kamat ke bang ye kenduk jing ya kada ka jing bom bense ka jing kutlan sachisin kene ga sin ka baar bangilawan ban kenduk yu bat ban ai ka dorkhas ka jongi kador khas ke bangila ai hau kadai endang la da penlong ke meeting jong ka JEC katkum ka resolution ka balapas ka tiga meeting ngila ai por ya DC ba lakumno kumno udai ban penlaj ya ka bil ka basa hapo news ngi lada umla ban penlaj ya ka tiga bil hapo news ngi ka JEC hi kan sasim daki weipat kilat jing yaki ki bakham teng e dan dala ya keren halor kita kimat nakaliang DC ula penpau ba yakidau ba balai kasakut kabil hapo Ribhoi district ula penpau ba kadai ka jing pha pisa duna napo state namar kata umla ban benta ya ka pisa namar ki pisa ka ba uhab ban siu ki babun nadu ki nongsyong dukan nadu ki basnai ki pandal ki kali kumta terter ula ai ki dau nakaliang ka jungi ngilaong kidau ki babun nrei ngim kwa banikren kita kidau nrei kai ka bangi dawa penlaj no kamplo ye ka pisa namar ba kadai ka sin ka baningkong ka history
jong ka Ribhoi district ka jungi bai ka pisa election ka slam hadu katne kumansyu yatu yapi hakipor ki bamansua ki snam ki beladap hakipor election kam juja kumne kinoi noi kali ki belawan pai na ki duty marsun wan pai hagaju hi kasni iyo ya ka pisa ka jongki umdan kam ban up lane umdan kam bangin wan ni kendu yo DC andrai kane ka dei kasin ka beningkong bat ka pensa lengo bat pensa yangi hapedang ka umdum halor kine ki jinge ki bangi kendu kumbansyu yatu yapi haswa ban bat igi kali na ka menta ki duty omdai tang duty election andrai ki kiwe ki duty ki ba ka sarkar ka donkam ban bat igi kali ki pha yangi dagi jingtho balada Pimwan mi lane pimwan report hapo kata kasngi ye kali jongpi ansis lakin penduk no igi permit rengkat ye ka bansis ye ka driving license jong driver karena kalian ka jongi haka jingting haka jingberngam ka jongki ngihap banwan pendam ngihap ban ai ye lagi kakam andrai ka basungsi endala dap ka kam omdan bapatiaw yangi bat ka babu jinge bah yangi halor kikot kisla kumba baro ngi yatim bah kapor ben renew iki kot kisla ladang himla kadon ka jingpun stom ka batengya ta ka bangi hapsiu iki kuna ki babun kumansu yetu ye phim ta lada chisni ka permit ka jungi ka fil ta ka mot klam jingmap sipho wajar ngi sadan kuna sanpho tengka ka fitness chisni ladang himla bensiu ka por babiang ta kheme phi menta da ki benai ka pisa jungi ka sa ta hakano ka rukom ngin siu lane ngin renew ya ki kot kisla ki bangi hap ben renew dengan penkenmaru sesin lane kentur ya ka district administration balada hakane kenti ka bamenta kam simkya ngin banse bangi ki babu i kali ngin omseu ya ka tax ya ka sarkar kane ka de ga jing pentip na kaliang jungi please bun